Uwei u rangbah na ka shnong Tyrso ba la tip kyrteng kum u Bah Shamping Mango jong ka Ri Bhoi District ba khaïi skum kba u la shah shoh ha ki briew bym lah ban tip ha surok bah four lane ha Diengpasoh kaba hap hapoh East Khasi Hills District bad ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 9 shiteng bad 10 shiteng mynmiet ha ka 20 tarik Nohprah 2025. Bad na ka daw jong ka jingmynsaw u la khlad noh ha ka por 3 baje mynstep mynta ka sngi ka 20 tarik Nohprah 2025. Haba ïadei bad kane ka jingjia na ka liang kiba ha ïing ki la pyntip da ka ktien ha Mawlasnai Police Outpost bad na ka liang jong ki pulit ki la shim ïa kane ka kam bad rah ïa ka met sha Civil Hospital Nongpoh ban leh ïa ka postmortem katkum ka aiñ. Halor kane ka jingjia ki pulit jong ka Mawlasnai na Diengpasoh bad Khapmara ki la poi sha katei ka jaka ba shah shoh ha surok four lane ha Diengpasoh ban jurip ïa ka jingjia ha kaba kito kiba don lang ha ka por ba shah shoh ki la ïathuh ha ki pulit ïa kaei kaba la jia. Na ka liang jong ka seng Hynñiewtrep National Youth Front ha ka jingïalam President ka Ri Bhoi District u Bah Hastings Lyngdoh ryngkat ki nongkitkam ka seng ka Eastern Zone ha ka jingdon lang u President Bah Apbor Nongrum bad ki nongkitkam ka seng kmie ki la poi lang ha katei ka jaka ba la shah shoh. U General Secretary ka Ri Bhoi District u Bah Alfred Malai u la ong ba mynta ka step ki la ïoh ïa ka jingpyntip ba u Shamping Mango ba dei na Ri Bhoi District u la khlad noh ha kane ka jingshah shoh. Kum ka seng ka pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw namar ba para ma ngi tang na ka bynta u skum ban ïashim ïa ka jingim briew. Nongpait sngi ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw ha kaba mynne mynstep ïoh ka jingpyntip na ka liang jong ki president jong ngi ka Eastern Zone, ki dkhot hangne, don advisor, na ka liang ki bahaïing ki la ai jingtip ïa ngi ha kane ka jingjia. Ha kaba uwei u bahaïing jong ki ki la kiew noh da u briew para dkhot, da u parsa jong u para dkhot jong ngi, bad kumjuh ruh u dei ruh u para doh para snam jong ngi, u dei na kane ka Kem Ri Bhoi. Kyrteng jong une u bah u dei u Shamping Mango. Te namar ba ka jingïaid lynti jong ki nangne ka la don ka jingïahuri hura ha kaba ki entry ïa kane ka bypass kaba dang shu shna kaba ym pat plie, hynrei ka don ka jingïapher jingmut, hynrei kim lah ban phet lakam, ka la poi haduh u kut ba ki la ïa shoh ïa dat ne kumno tang ba ngim tip, hynrei katkum ka jingphla jong kito kiba leit lang ki phla ba ka la don ka jingïa shoh ïa dat haba u la duh na ka jingim ha ka jingphet rieh jong u ha shiteng lynti, ki la lap ïa u ba la rah u sha ïing, hynrei la poi shiteng lynti u la khlad noh. Te ngi kum ka seng ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw halor kane ka jingjia. Namar ba ngim kwah ba para ma ngi, para doh para snam, para Khasi Jaiñtia, para Ri Lum, ngi ïaleh ha kane ka rukom tang namar i skum, tang namar i shi tyngka ar tyngka ban ïashim ïa ka jingim briew kam ïahap. Te na kane ka daw ngi kyntu ba ïa baroh khoit, khamtam lei ki shnong ki thaw kiba don hapoh ka jurisdiction jong ki, ba peit ha ka area jong ki, ban peit namar ka bha ka bniat, ban peit pyrman namar ka long briew man briew, namar ka suk ka saiñ. Sngewbha ban shim katkum ka aiñ kaba dei ban peit, ba kin dei ban palat kut haduh ba duh la ka jong ka jingim jong uno uno para doh para snam. Te nangne shakhmat ngi kyntu ïa ki khynnah samla ruh ba kin dei ban long kiba adkar, ba kin dei ban la ïaid beit bad ïaid pyrman katkum ka jingtip jong ka shnong ka thaw, bad kumjuh ruh jong ka bor ka aiñ, lada dei ha ban rah ïa ka police department ne haba dei kano kano ki bynta kiba dei ban ïakren ban ïapynbeit. Hynrei kaba duh ïa ka jingim jong briew kam dei kaba bha. U Bah Apbor Nongrum, President jong ka seng ba dei na ka Eastern Zone, u la ong ba ka jingleit ka jong ki sha katei ka jaka ka long ban tip ïa ka jingshisha namar uwei na ki para doh para snam la khlad noh ha kane ka jingshah shoh. Na ka liang ka seng ka ai khublei ïa ki pulit kiba la shim khia ban tohkit bad ki kyrpad ïa ki pulit ban kem ïa kito kiba don kti ha kane ka kam namar ki la shim ïa ka aiñ ha la ka jong ka kti. Ngi wan hangne hapoh spot katkum ngi ïoh jingtip na ka liang ki bahaïing. Mynnin ka miet ka don ka jingïashoh ïadat hangne hapoh jaka kane ka bypass thymmai, ka lynti thymmai. Te na ka liang jong ngi ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw ba uwei para doh para snam jong ngi haduh mynta ngi la ïoh jingtip ba la khlad noh. Te na ka liang jong ngi kum ka seng long ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw mo halor kane ka kam ba haduh ban da shim syndon ïa ka jingim jong briew. Ngi kyrpad ruh ïa ka shnong ne ki VDP shnong bad ïa kino kino kiba don mo ban peit ban pahara namar ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw. Te ngi kyrpad ba ngin ïaid katkum ka aiñ. Ym ba ngin shim haduh ba une u khynnah haduh ban da khlad noh. Mynne mynstep 3 baje ngi ai khublei ruh ïa ka police department ba ki la lah ban shim khia bad ngi kyrpad ruh ïa ki police department ki dei ban peit ban ïoh ban kem ïa kitei ki briew kiba shim ïa ka aiñ halor ha la jong ka kti.